Mawshbuit Boxing Club, MBC, ha ka 27 tarik u Nailar 2024, ka la pynkup burom ïa ki 11 ngut ki khynnah ïalehkai jong kane ka club kiba la ïoh lad ban ïashim bynta ha ka state level bad ka national level ha ka jingïalehkai boxing lane ïakura. Ki khynnah kane ka club ki la ïoh ban khur lai tylli kita ki takma ksiar, kawei ka takma rupa bad ar tylli ki takma rnong, katba u Leo Fernando u la ïoh bat kum u nongïakura uba khynnah tam ha ka jylla. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki khynnah kiba la lah ban wanrah medal bad ïa kiba khlem ïoh medal ruh kumjuh. Ha kajuh ka por la pynkup burom ruh ïa u Bah Larry Kharpran uba la ïoh bat ban leit kum u nongpeit permanent observer sha ka Olympic kaba dang shu dep long hapoh Paris. Ha kane ka jingpynkup burom la don lang ruh u MLA jong ka Mawryngkneng u Bah HS Kharpran uba long kum u kongsan, u Rangbah Shnong ka shnong Mawshbuit u Bah ERS Nongdhar, u Secretary ka shnong u Bah T Myllympa, ki nongïalam makhmat jong ka Meghalaya Boxing Association lane ki nongïalam ki makhmat jong ka MBA, ki dkhot ka MBC, ki rangbah dong, ki kmie ki kpa bad kumjuh ruh ki khynnah ïalehkai jong kane ka club. Noida. Nam best boxer ha ka jylla jong ngi ha ka jylla jong ngi. Uni chai de ka represent ruh ïa ka jylla ka jong ngi ha ka Sub Junior National Boxing Championship ba dang shu long hapoh Noida. Shu la ïoh khet ïa u soh jong ka jingjop. Ngi kum ka club ngi pynshlur ba in dang ïai trei shitom ba ngin ïoh khet ïa u soh jong ka jingjop. I Sir Larry Kharpran i dei iwei la long u budlum jong ka jylla ka jong ngi ha ka liang ka jingïalehkai boxing. Khlem ma i kane ka jylla jong ngi ha ka liang kane ka sport jong ka jingïa. Ki ai bad ki pyntip ba kan don ka jingpynkup burom ïa kine ki khynnah kiba la ïalehkai bha ha ka state sub junior bad junior boxing championships. Ka jinglum jong ki jong ka Mawshbuit Boxing Club ka long kaei kaei ka nuksa ïa kiwei ki boxing club. Kiba lehse mynkam shuh kum sorkar. Mynshuwa mynshuwa ngi kynmaw ha ka por ngi dang leit skul, kino kino ba lehkai bha football khamtam, ki bun ki department ki khot ban ai kam ai jan. Kata ka don kabu ki ai ki por mynshuwa. Mynta ju skul kum kata dei don ka jong ka sap bad pyntbit ka sap don bad sa don ban khot ïa phi ban ïalehkai bad ka sa ïoh kata ka bainong. Kata dei kawei ka lad kaba ngi understand ïa phi khynnah ba mynta. Bad ngi kynmaw ka dictionary jong u Napoleon, uta uwei na ki riewkhraw jong ka ri France, ba hapoh ka dictionary jong u phim shem ïa ka ktien Bangla. Kata ka ktien Bangla impossible. Dei lada ngi trei shitom, da ka sap phi don, bad phi long ka nongjop. Ym dei ban phi shu thiah sah, ne kumba wan na shakhmat phi ban khie pat khie jait. Bad phin ïa khun beit, poi sha ka thong, sha ka thong, sha ka dam. Ong ktien jong u Monu Sustha mo ba im kyrteng sah ka nam, sah mo im kyrteng sah ka nam. Ka mut ba kata ka nam jong phi kyrteng ba kit ka seh ka nam. Mo ti shu khana shu ki mrad, ka don kata ka bishu jong ki mrad ba bun bha ha ki por mynshuwa. Bad phi pule phi sa phi tip bha. Bad la wan kawei ka mrad ong ka sit, kawei ka sniang ka ong ba nga